pun YouTube makasin ka baan nga layo biyang sa wipat ka award na mata ka wipat ka channel bat kata ka channel kaday storyteller London is one di mata nga kwa bat pun EPK subscribers jonga baro bangan plit mata ya kini ka award Doon berpisah option. Hang ni kani kadika award. Kublai shibune na benda ka YouTube ka bala ay nga ya kani kasin ka baar. Bat kum juru ipi ki subscribers baro. Hani la tho presented to storyteller London is one. Shadian dan Tangjingwo. Tuan pecu orang don ni mana ni po ya don dah pisah dah kutat. Hang ni, oh ini berlaj naga jingga jang. Recognize your team. Your regat bat kani ko ika certificate. Di ko boleh shibone pi subscribers baru ki baju support ki baju sotrat ban like ban subscribe ya ka channel jong ha. Di hakas nam arajar kat kendai ngala yo ro katai koi ka award bio ka katai ka award katai ka dei jong ka storyteller London bat kani bat kadai jong storyteller London is one kumda mentang ladon actually ki silver award kawai jong storyteller London bat kawai jong storyteller London is one ti kublai shibon ngin sanang yai kedu man ketngi ngan IP ki kubon ki basutnat ki video ki basutnat naga penta jong pi baro ki ba ie bat ki basutnat ya ka channel jonga te kublai shiboni pi baro blai nang yai ker ku e don lam dor kat bat pi war la kum kani ka por jong ka jingma bat jong ka jing shirkai kata daw ngilamat ya ka pandemic mental ajan dap arsenal te ka jing stom ka jing jar kam dei ka kai rei nam juklet pat banduai na ka penta jong pi baro te kublai shibon ya pi ki subscribers baro sai sien ublai ne don rangkat bat pi Hakis ni baro.